ladala penduno ya ginorem ki bahok kin la le ayu hakani ka video ngin puson ni ki shipo hukum ka nongrem jong ka jingem min se ngiyo iya ka jing shngan ba ka jing sok ha ka imlang salang haba ki brio ki kongu ya ki shipo hukum la ki ngej ne em yu blay obala a ya ki shipo hukum kamdon kanu ka jing per bala da ki pen ken ya ki shipo hukum kanuan ra ya ka jing bom shngan ba ka jing ki phalo ka imlang salang nada kani kalong ka jing shisha ha ka imlang salang kalong ka ba kham shisha ha ka jing em jongi ki ba ngej hau blay ubala a ya ki shipo hukum ka jing em sim jongi kan scam la dangi kongu ya ka bat kan ki phalo ha bangi pen ken ya ka hakani ka video ka ba ar na ka thop ki shipo hukum tongin puson ni ki artli ki jing shisha ka ba kadeo bat pan i ya ki shipo hukum ka nongrim ka imlang salang bat kham tam e ka jing em ba kan jaman sim jongi ka jing shisha ka ba ningkong kalong bayi ki shipo hukum la tho da ka shinri ati ublay Exodus laipo way kat khat ka ba khat pra ka ong ula ai ha u artli ki mau linknyap jong ka jing pla ki mau linknyap bala tho ken da ka shinri ati ublay na ka jing tho jong ka ktin baro dei tang kini ki shipo hukum bala tho hi daublay ngitip pa ka bible ka long ka bala prasad men sim daublay kene kamut satya ba ublay ula tho hi dalade ya ka bible baro ka we handai ula penan kam ya ki breu ban tho ya ka dei tang kani ka benta jong ka ktin jong ublay ka ba ublay dalade hi u tho ya ka baru ai sha ka jai ban re Israel kum ta ngila ban ong bagi shipo hukum kilong ki hukum ki bedon kame ban tip pat sumar ya ka ladang ngila itu ya ublay jong Moses bat ka Israel kajing sumari ki hukum jong u kadi man sedang na kini ki shipo hukum kajing pen ken ya kini ki shipo hukum ka penduno ya ka nongrim ka jingem ba kan jaman same jongi bangin la ban kongu ya ki waipat ki hukum jong blay kajing tho da ka shinri ati jong blay ka pen i ya kajing don benta jong blay dalade hi hakini ki hukum ublay shim la pha ya Moses ba un tho ya kini ka hukum kat ba ublay udang keren na ni batai ya ka henry ublay dala ka jong ka shinri ati ula tho ya ka ublay kwa ba ubri undon benta ai ha ka ba yedai pat kani ka hukum kadi ka kam bat ka jingle jong uhi marway dei mo u bala tho ye kini hukum bat ka kam jong u Moses kalong kum postman ban shura bat ban poi ye kini ka jing tho shau pat lang jong kani ka jing le jong ble ka kren ni ka jing jiet jong pon pen long ye kini ka hukum kum ka jing tho na ni ka shiti ka bangin nyau kor bat snau it e namar ba ka dei ka bala tho hi do kum ta la dang nyim nyau kor bat le sting ya kani ka benta jong ka ktin kum no ken ngin la ban kam bangi nyau kor ye ki wai pat ki benta jong ka ktin jong ka jing shisha ka ba ar ka long bai ki shipo hukum la tho hau mau ling kanya kanu gudu ka jing tho hau mau ngim la shu ban pen kala bat ban pen dam ya ka amdan khulom bala ban pen kala ya ka bat amdan robar bala ban pen dam ya ka ngila ban pen pat bat pen ken ya ka daga bangi pen hap ya ka han ringim la ban pen kala ya ka lingba kani ka jing tho hau mo ling kanyap ngi i kuma ublay u ong bakini ki shipo hukum kilong ki pam la pen kala bat ki bayai ne junom kini ki hukum kalong ka hukum jong ki hukum baro ladangi pen kala ya ka ki waipat ki hukum jong play ru kin hap pen kala ladangi pen ken ya kini ki hukum i pen ken ya baro ki hukum ka jing tho ya ki shipo hukum da ka shinri ati jong play bat ka jing tho ya ki hau mauleng kenyap ki pen i shai bakini ki hukum kilong ka nongrim ka jingem jong ka jing kongu yo play kumta ka jing kongu lani ka jing pen ken ya kini ki shipo hukum kalong ka nongrim ka ba pen pau ya ka jing edai ka ba kumnung i don baro play ka jing sumar ya ki ka pen i bangi nyau kor yo play ubala a ya ki te ki hukum dala ka jong ka shinri ati jing bam sumar jongi ka pen pau bangim nyau kor yo play o bangi ong bangi iet bat bangi mani ki pen pau bangi nyau sting ya ka jing edai ka bangi don bat o
ka penpau bangim shim la IT lut jaladi show play bat kata ka jinget ka bangidon kalong tang kanyam ka jingko ngu lani jing penken ni kiri sipo hukum kalong ka nongrim ka bekershan bat pen scam ya baro ka bangile haka kerteng jong play ladang ila pendep ya ka jing ben baptis ngila pendep ya ka jing ya tho shong korim ngi bam sakramen naga por shakapor and ringim sumari ki sipo hukum kita baro kilong ki ba klem nongrim kilong tang ki jing pendep rukom ban penhun bat penjai ya ka jing ya tiplem jongi ka ba penpisa bat ka ba pening ayangi lading ile chiki jing ya seng and ringim sumar pat iki sipo hukum kata ka jing le kalong ka ba klem nongrim kalong tang ka jing pendep rukom lading ai ka we ni ki sipo klem pep and ringim sumar ki sipo hukum kata ka jing le kalong ka ba klem nongrim kalong tang ka jing pendep rukom ladang ilong kin nong yalam haka balang handringim sumari ji sipokom kata kalong persya e hima jong blai bat e mon jong blai kalong tang ka kerdan bat ka kerteng ka bangiba haka terpeng jongi ladang iong bangi os ngeu e ka sur jong mensem bayalam yangi banne kani bat kata handringim sumar pat ji sipokom kata kalong tang ka jing persyang ban tempau e jing lo mensem jongi namar ke jing le klet ya ke nongrim jung ki sipo hukum jong blai kumno ke nyu blai unya lam ya phido mun sem lada phim sha ya lam ningkong e haki sipo hukum ka ba ula tho bat ba ula ai dalade hi lada ngimlong ki ba sha ya lam haki sipo hukum ki ba ublai ula pen pau haka jing tho ka ba ngila ban yo i kumno ke ngila ban ong bangi long ki ba sha ya lam hau mun sem u bangim la ban yo i thadu yawa ni sngotho baka jing ko ngu ye ki sipo hukum kalong ko nongrem jong ka jing em baka jaban sem kilong ka nongrem bat ka jing sedang ka jing em jong ka jing ko ngu yo blai kumbang im la bante ya ka yeng klem da sedang na ka nongrem kum juru kalong ka jing tei ka yeng baka jaban sem ka jing em jongi ka jing ko ngu baka jing sha yalam do men sem jong blai bat da ka jing tho ka ktin jo ka sedang na ki sipo hukum kisipo hukum kalong ka abi kedi jong ka jingim mensem anda haba pila nang ban spell da ka jing kongu ya ka abi kedi jong ki hukum pensa nang ban pule bat sngoto bat kongu ru ya ki wai pat ki jing tho bat ki hukum jong blai lada pikwa baka jingim mensem jong pi kan long ka ba scam stang ban te ya ka naka nongrem jong ki sipo hukum lada ka jing ki phalo ka erlang thari bat ka kenrum kenram ka ba mi no na ka imlang salang ka ba kentat ya ka nongrem jong ki sipo hukum kin be persya epi pin yang scam hadu ka bakut namar ba utrai jong ka beneng ber ka kendau ubala ay ki sipo hukum haki ba pila te ya ka jing im unlong un jingerap ba ka jakari jong pi tal onang i sempat ha ka wai ka video te ya ka jing im jong pi halor ka nongrem jong ki hukum ublay un kerku yapi. Amen.